Kabas sedang ngai ku blay ban penpau ji sungu ji seng samla jong kabalang kabala ai kutu jirwai Abraham sim stengkan ta soban sedang kini ji seng ke para bangai bi baro kat bingila ba yidon kini kapor kini kede sing uterai ke bekerpang kami ong ka revival Sunday sing uterai ha ba ngiyo ban perkhat ban puson ban Syashkor ye kijing slok bakam tam bing nyo bandai kerpang khmat jong blay kijing duai nak banta kijing pen khim thmai kijong blay yang ye kum kabalang yang ye we pi we ki khon kijong blay bau blay lo jong men sim un pen khim thmai yang ye khnang bing la ban em kata kijing em ka ban pendon buram yo blay ba pen sob hai yo blay hagi por baro nila rakhe la ngi la yo ban pelong ye kijing seng duai nang ba kene kata yo baro stio ban menta ke sengi yo ban rakhe ye kene kesengi bat ban pendon buram yo blay la ka bangi yo ban bu kerpang khmat jong blay ke jing duai ban yo sngoru ke je slok ak bi day bat kini ka revival te ngai scam blay kur khu ingi lo rangkat ban ngi nyelam ingi ke jing don jong sipor ke yeng ke bekentang ke jong blay ngin mat ye ke jing don rangkat ke jong blay ngin mat kham tam ye ke jing thau thmai ke jong blay ye ke jing im jong shimet ka program ngujung ye kene kapor kalong kumne noyalam jiseng teman besan PS Kanayor noyalam jurwai teman besan WM Ramsdam organis Mr. Belmi Lingdo nong pior nyo nong pulis sedang baduai Mr. KS Dingdo kandon gijing penbenahan na kebalang nong duai jing nong kan nginlumi gijing aingu nong duai jing aingu ilong teman besan aibor lang wan swen nyo jurwai kerpang na gijing seng samla jong kebalang bat iban keren kubor ban hapden jongi kene ka janmet ilong pastor jongi Reverend LP nongse kandon ru ka jing duai lang ba ka jing ker khupun wai kene ka long program na mta jongi ha kene ka janmet shoban sedang kene ka por tongin phai shoble ka jing duai ban pengentang kene ka por ini duai ko kpa jongi ubah beneng sai sinpat krabi ngiwan ni ka bandem ret eksajat ki bakho ye ka jome banai ngo pat emetrai namta kene kapor kama penyo pat hangi trai kum ki khon ki jome bangila banyo banwan sika yeng ka bekentang ka jome banyo ban mane ban sekri ban yaro ban pendon buram yame bat ban kham tam bing nyo sngo khubor ktien ka ba em ka jome kerpang trai bing nyo banwan khmat jome trai bi ya ka ban khot kerpat ka ban wat ik jing snei ka jome ban wat atrai bi ka bor ka jome sim jome mun sem jome nyo ban pen thmai bor ke jingim jongi shimet karar bi ngadwai khmat jong me kan ko porto isnei ban kerku yeki banta baharo min sayo ban pandap kan ko por adu ki jirwai ki jing pule ke ktien ke bakhoi jome ke jing duai bagar pange ke khobor ke ban siyo ngolong ba ushakri jome ai bikini ki banta baharo kin long ki jing knya ke ba em ke ban kiu so khmat ke khat ke jing isnei ke jome bade ke ba me sham sobha ban me pediang seledi Parmen thei ki jingker kuru namata jungi wei pi wei shimti ka por ka badang sa yai te sang ti badon bor ka jome sngawi ka bango jungi mahapi ki pop kereng kang me sham marketing jisu ngi pan amen ngin petang ni ki jing shakri jungi oblei ka ka por dag mi so lang ka jurwai ka shis par phun reo adin kata kumala penmara an kerpat wei ni rang ba jong ka balang Mr. KS Dingdo masih lami ke jing puli na kaktin ke jong blay ba ke jing duai shis par phun reo men sim ba khoi tuan ke jing dum to pen pra pen pet pen shai yele ki breo nang tere men sim ba bha baro saw tlik tu khot ke jing duai ba shis par phun reo ba shis par phu saw na ka ba kham rem Ben simba ko jowan ka jing dum to pen pra pen shaya la ki bre
nang tre men simba pa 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 men simba ko jowan men simba ko jowan men simba ko nabneng jing ko la rem ublay men kendo yaki bring bana popkin pai no men simba ko jowan men klein ka jing et klon ka ding bonen pen me jing sko arta tin to pendo pen jem ki donod pen jem ki donod pen jem ki donod pen jem ki donod men simba ko jowan men simba ko jowan men simba ko nabneng jing ko la rem ubleng men kendo yaki brew bana popkin pai no men simba ko jowan men kendo yaki brew yalam shading pona halenti ben botin mami hari klabato da hari klabato da hari klabato da hari klabato da men simba ko jowan men simba ko jowan men simba ko nabneng jing ko la rem ubleng men kendo yaki brew bana popkin pai no men simba ko jowan men pau you Jesus Christ nong penim kaperte utrai ki pan ublay don bo usim ka jing ai usim ka jing ai usim ka jing ai usim ka jing ai ben simba ko jowan men simba ko jowan men simba ko nabneng jing ko la rem ubleng pen kendo yaki brew bana popkin pai no men simba ko jowan Hajwai ka mali lang oblay jing duai
ngan puli kato kan igi bentana ka ketian ka jong blai ka mengilaban syam ka benengkong naga kitab sam ka ba prapo ka dekot ka ban nyo ka ba khat pra naga sam ka ba prapusan ka dekot ka ban rio bat naga kitab jong Habakuk kalanong kabalai kadekot kabaar bakum juru naga kitab samhi kabasan puwe kadekot kabasipo katwe bat kum juru naga kitab kajong Joel kalanong kabaar kadekot kabakhalai bat naga kitab ki kam ka apostol kalanong kabalai kadekot kabakhat khandai ketin jong blei kong kum ni topan phai yangi pat a ublei ki pai bat teng shine yalaga khmat te en sapan em yangi kumta nginom phai dien no nami ben em mame yangi dengin khot karpat ya ka karteng jong me menam penimpat yangi bagi beriu jong me kin yo le kemen hame atrai ngalayos ngawi jing banasa phang jong me tengal siap tiang atrai to pen im yalaga kam hap deng kini kisnam hap deng kini kisnam to pen banayaka haka jing bitar to kan mau ya ka jing isnai to pen long gadonut ka bathmai hapo jonga a ublei bat to pen thmai ya ka man sim ka ba bech hapo jonga wat bret no yanga nak khmat jong me bat wat sim no ya lo men sim ma khoj nanga bat to kan ya la ka do not te om ya la ka jan kop bat to phai show trai ble jong phi na ba long wai e ba do wis e lam ba suki ban bitar ba do ba kan rei ka jing is nei bat ubakala ka bamot na ka jing pen sniaw namar kata tu kalaga bamot tuan phairu banyo pendam no yaki pop jong phi bakum ta kin yo wan ki ayom song pangat na khmat utrai le un kar khu ya ka jing puli basa skor na ka tian ka jong tong yep le chau le ha ka jing duai au ble baruk pa u jong yu ba hab nang sai chizien pat ko kan rat ni wan ha khmat jong me na ba melong u ble u balong u trai jong ki met u trai jong ka men sim ke jong i melong u ble jong ka beneng se jong u ble jong ka khandau sa tiban melong u ble jong ki baro ki ba ka beneng bar ka khandau kum ta ki baro ki ba ka beneng ba khandau kidai ban mani badem siem yame trai bi sa hisien pat ngi pan pau ke jus ngongu yame ba melum lang pat yangi ko trai bi ya kan ko porno phais ngi jong kan ka sngi ka ba krau ka ba kan tang ka jome angu yame ko kan rat bi e baleng ba jong ka KGP assembly kalabu bej buranti ko trai bi e ja ka ba man la ka stayo ko maneng kong jong ob naya kos jong ka snem ngin yo ban rakhe ya kari we bal sande halaki jong ki balang trai bi nya aingu ya me na ma ta leng ba ka jing ya lam ka jong me lang ba jing pensaj bor ka jong me lang ba ka jing kershan ka jong me haga me don rang khat ro ko trai bi he haga district ka jong me hang ne ha fut mori ha leng ba jong ka jing penya jong kam revival committee Nyo ko try bi ya ka ban rakhe ban panon buram ya me ko try bi lang ba jong ka ni ka revival
Kabalas negeri rumah jing yeseng duai baro shite yo nadu kesngi ka baningkong bat kum ju ru lang baka praise and worship kani kesngi pat ko trai wi ka kesngi ka kentang hak bangi yo ko trai wi ban kieu ka ka yeng ka kentang ka jong me ban kan mau ko trai wi ya ka jingwan hiar ka jong man sem ba ko jong me ko trai wi hak ba mela pen im ya ke bubun ke man sem ngi kan mau ye ya ka snem ar hajan rieu habagi yeng mane kijing syakri belai ki dapat kislai trai bi nya rekat baginang ihat kisnem ngiu i ba trai bi kelanang tiar kelanang senjor haka jing long ben siam trai bi kum tangi don kam ya ka jing kersan ka jome ngidon kam ya ka jing thamai bor ka jome ko kon rat bi hap teng jong kin gisni ki ba gisni ki ba ma gisni ki ba dap tang jing ele bat gisni jong ki jing du jakarmen trai bi kum tangi kerpat ya ka bor ka jong ben siam ba ko jong me ben kentang yang iko trai bi ya bang idon ka ka yeng ka kentang ka jong me bagai ki ai baro ko trai bang yo ban pendap nado ki jing ruhai ro ki jing pulen ka tien ka jong me kam tang ko trai bi ka kubor ka bang indios ngau no syakri chame leng ba jong ne ka bor ya IT ki ti ki ban bro jong me ka trai bi na ma ka ta ben khoj pat pen su dai ke donut ke jongi bad yai lai loi ko trai bi ya po jong pai lang jong me ka de yeng ka bakan ta ka jong me bakanang ko trai bi hen mau men sim jong me on yo ban pen kendu yengi ban ngi la ko trai ban pai ban kmit seme ban shania ya la de ha ka ji lam ba start jong ka bor ka jong me trai bi kum ta hap deng jong ka ji len ti jong i kum ke khon ki jong me trai bi ni ya hap deng jong ki jong ki rai kere dam ki thep bagi chur ke bangide ban hian trai bi nyakat hap deng jong ki jian ti jong i deng ko trai bi ngi du jing kermen ngis ngau no man sem yan ban ko trai bi mem chom lai no ngi ban sakot thang ta hen dai mi ai betien yang i yarap na ma ka ta ko trai bi ban don le man khat ko trai bi dak mem ban ki em thamai ko trai bi ya ka wei pa ka wei ka man sem ya ka wei pa ka wei ka long yeng hapo ala ka balang barkom juru ya ke balang ke hapo joka district presbytery bar ke sinat sem ngi mingi ada ora ka KCP sinat ki balang barakin yo mat sahi sin pat ya ka jing patumai bor ka jong man sim ko chome ba ka jing syakri blai ki jong i ko trai bi ken dap ken slai bar ka burum jong me ko trai bi kan pau hakmat jong ka perdai to is nei ban kar khu yang i la ba jong ka bor ben ketang yang ini mereka takut trai bi ka bor ka jong mastim ko chame ben ketang yang ini ka bor ka ngin yo or ka jing roi ka pang na ki kun samla ki bi de lembar ka ka si kana long ko trai bi ka kubor ribai balap deng jongi ka bala ban thau thomai ya ka chi em ka jongi da ka bor ka jong mastim ko chame ben do ko trai bi ka mastim jong ka jing so sarong ka jing so stat ba ka jing sngo champang ayah begin pendem rit krop hakmat ki kechat ke bakhoj pagabadon bawa chame begin IT le deh me mental tu mai ya ke cim ke jongi atrai itu pen im ya la jong kam habdeng jong ke gisni trai bi itu is nei ban yarap yang ngir ko trai bi bangan kat ya ke donot ke jongi om ya ke kechan kop ke jongi kadang ba me men yo ban ya lai lo ya po jongi bangin yo mat sa hisin pat ya ke cing pen im kabat tamai tu is nei ko trai ban don khat ro lembat kan ka por habu syakri jome ko trai baun sayang sa sibit syan ban pelaban pen benai ka kubor rebai bal akan kan no pai jong ni ben sum pen sle ya lo jong syakri jome ko trai bi ka bor ko jong men sem ko jome bagi ke ba mi no syakri jome ndak sentur ko jong syakri jome ai kan long da ka bor ko jong men sem ko jome bat kana long si chago trai bi ke jing bam ka badai men sim na ka badai nak ta ka ji em ko jong ngabat ngilang baro abang yo man mi na ka jing ka bakan tang ka jome ngini yo ban mi rang kat bak jing ker kho gip ka sai ki jome tu is nei ban pediang ya ka jingu ka jing ka pat jing ya ka de ka por da ma bi ki pop ki bobon na ba ka kadang jauh jisu ngadwai amen tau blai in kurkhu ingi lamba ka jing puli ba ka jing shaskori ka tin ka jong blai
Oblay ni sinay ban sa skori jing duai ro ke mengilabu hak nega por lembau syakri ujung ni penpau ujung songo i Mr. KS Dingdo rang ba balang jungi bala pendap i kene bentah hak ban yalami jing pulin da kaktir jong blay ba ban bu jing duai blay nong kar khu i phi ba jing syakri jong phi oblay na goi ke por swi pat ke por hak nega por ngin yo songo no i jing penbana na balang baden beladap nai ke jing penbana ngin lomi ke jing aingo bar haden beladap lomi ke jing aingo an sobhaban kerpat ya itmen besan ai bor lang wan swet an sapen gentang ye ke jing aingo Teman besan chairman kini kelang jipuna ke balang ke jingseng ke bakhadu ke jingseng revival kan long ke por riu siteng hapo ke jingelam jong ke jingseng samla jong ke balang presbyterian mauro naru riu baji riu siteng inyo ya ke jingai pensam sim hapo ke jingelam jong ke kwa jong ke jingseng samla benilam jiruai benilam ke jingseng chairman ke jingseng samla Nonglam Jigrai, Mr. Brooklinus Dalmon, Organist, Mr. Damishwa Lalu, Priest Dang Baduai, Mr. Pinskam Lang Renja, Nginyo Kajing Penanu, Jil Secretary Kajiseng Samna, Lum Jing Aingu, Nginyo Kakwayan, Kajiseng Samna, Winongkren, Reverend B.D. Kurba. Tunggu Duai. Hak Kajikentang, Jong Kani Kapor, Kaba Kordor, A Ublay, Ublong Kapa Jengi, Ubah Bening. Nyaingo Yami, Kukendrat, Yakani Kasngi, Kaba Krau, Kaba Kentang, Kasngi, Kaba Kerpang, Kaba Kum, Kabalang, Ngiyok, Ban Raki, Bat Ban Peneburom, Yakani Kasngi, Kaba Baik Bu Renti, ke Revival Sunday. Nyaingo Ru Yami, Kukendrat, Yakabah melodor kabat ni yakan ikatayo barok kawai hakabang layo banbu yakajing duai ki bakerpang ban khot kerpat yakajing isnei ke jongme baben pha biang sai sin yo men si makhut la kalong gamon ke jongme om kamon ke jongi yaingu yami ko konrat yakan ikapor jong kan kasngi ya kabami melapenla ya ki syakri ke berit ban mi na ke ying ke sem ke jongi bangila ban don sipor ke ying ke bakentang ke jongme ban mani ban syakri ban burom batru ban skap ban sak skor ya ke tin ke beim ke jongme trai hukum kani kapor hakani ke kenta jong kani ke jing syakri ni aingu ru yami ko konrat Yaki jingker ku kiba bon setap kiba memlat he ka jingim ka jingi shimat bat na kita ki jingker ku kiba memlat panyo hangi shimat ngi wanlam hakani kapor yakani ki jing aingo kilong shisha kiba rit akmat jami ku trai bani nu jor yaki jingker ku kiba bon setap ka jingim ka jangi ngi duai yakaba menis nei ban kerku bat pen khoj yaki hamashano baka balang ki ban penan kam yakini ki bakum ki par bangai lam ki weipat ki bala ai ke luach ka kam ke jangme kandalong tang nam ta ban penaburom yaka kerteng ka beim ke jangme kerku ya baro ki ti ki bano shikani ka plajing aingo bat ki bamla ban no ru ko try pendap yaki da mun sim ko jangki bakila ban ai kham ha Syakakam ke jami, bat kam kerpang yaka dok nut ke bamikwa nangi shimat ban ai syame. Atrai hukum kani kapor ngidon haka kenta yaka bang sio asngau ban sngap yaka khubon ka tin ke jami. Lingba usyakri bakordor i pastor Reverend LP Nongse. Melaji puran kam ya usyakri haki bon benta makirsen san ki paper nginget skem bangi don ke jingkermen ke baskem bahakani ke bentaru hakani ke kenta
bangini yo sngau ika tin ke bami na ka sentur ka jong u ko trai kan long ka bawan na ka khet ka jing snei ka jom ko trai bat ka bala ban pen kan tu yang i wei pi wei bangila ban yit ila ka jong jing im ka jongi lang lio diang na em yo mun sim ba khu ka jing im ka jongi bala dangin pala ban kum ta bangi pat so tikna ika jing im ka jongi ai bu mun sim khu un yai lai dut ha bo jongi bat bangila ban pedang yu hakanika kenta jong kanika jing seng ra ye ulong juk syakri haka kamera ka bahaneng penkerpang ye pen ko bor ye bat pen slek na ka bor jong mun sim khu pakaway ka benta ka bami no na ka sentur ka jong ka baron na ka tin ka ba im ka ba khu bat ka ba dan bor bat ka ba yai dan bor kan long ha po jangi bat tu ka khu jong syakri jong me ika jing syakri ka ba koror ka pastrit ka jong ha ki benta baro jong syakri ai hu ye ka met ka ba kot ka ba khia bat kham tam e try ai ika jing start ka ba kan jablei bela ban pendap ika benta bla bu aro jong bat ru haki benta haki ngasem kasi ibar ka we kerkhui ka por ka bang sa ni IT haki sang ti blai ka jome sngowi khat ki ban ka por ma ka teng Jesu ka duai bangapan ni baro amen. Hakani ka por pat ninya poi wis ka wei ka benta jong jing syakri jong yau blai pakata kalong bangini sngowi ka jing roi kerpang na ka koyar jong jing seng samla tumta ni ka por ka kerpat ka jing seng samla ban shim ni ka benta Real,
kutu ben Amen simbakun Amen simbakun kabneng Duwan yang Podonut hakmat jong miniye Ngidang aman dapur baro Mensim jong itu pendak Wan rung hapo Ya mengidang Alan rumen wang Kumensim bakut kabon Malaki mensim hamingidang Ngidang abdo pensyad bot Tu pendak angin Dapur mensim Kidonut tu pentemai Bakat banidang Sahap perteng Lajeng nyen penjana Mensim bakun Wan hapo jongi Doa Wan hapo donun Bertekan yoi Wanda borjing pentemai Kat bapertei kampat wai Tu aliwan Tu wando gloy Ya mingi duan Amen sim bakhoy kabneng Tuhan hiar hagdonot jongi kalong gejirwa jongi kun samla hakane por ngi aingu yoblay namta kane gejirwa kabalong hagadur jong gejing duai gejing khot kerpat yoblay hagbakum kane kisngi hagbangi ni community gejing tere ka bapla ka jong manse makoy kulay shiboni pi kun samla ya kesur ke bathiang jong pi ba khamtam kintin ke bapila ai kilalong pa khubor namta jongi wadon hakane kapor blame nang kerkhu ipi padi kijing syakri kijong pi yoblay na kuy kapor shuway pat ngilapoi sya kabenta ka ba don kame hakane kapor kata kalong manyo sngau ya ka khubor ka tin ka joblay ka khubor revival sunday ka baar ka minginyo hakane no phai singi ngidon na padang jongi hakane kapor yai pastor jongi reverend LP Nongse pastor mentai long kumusketri jong ka KGP senat semngi ki jongi mentai dan hang te senat office ndrei shwa kata ila judan borobor hang ti ha ka maubu riboy presbytery te pastor priang subhai phi sai sempat pastor kom kabalang penpau ki jing songu ya ka jing platform ki jong phi ngitep aba phidan senat office pilong obreo bobon kambha ndrei phim sham la kantan ya kijing kerpat jongi bayadar rengkat pengikum kebalang hakabakum kene kesengi khamta me bansam ya khubor na kaktien ke jong blay ngai scam ba khubor ke bapilapun kre blame kerku kan long sha kijing mentoi kan long kijing kerku na mata jongi kum pailang jong kebalang bade ka khubor ke pen sama pedeng jongi kan long kijing kersan bor ingi bat ngiduai bo blame nang kersan bor nang erap nai bor pi pinala ban ai kijing syakri ke bokodor yo blay haki banta baro ke bo blay u ibet ban penon kami pi na kuai kapor shuai pat kapor I pastor wan rangkar bari kong I balong ikorim jungi ikong dan pedeng jungi kana kapor I pedeng sobhai kong ru I bala wan ban senrani pastor pedeng sobhai I pedeng jungi kana kapor kajing dor rangkat ke jungpi lembangiro kapen singan ke pensirham ke jing sakri ke jungi yau blai hagane kapor blain kerku ya piro bari ke yeng kesam ke jungpi barokoi the swami nyo snow ya ka kubor ni pastor ngi rebran LP Nongse nya solang ke jorwai ke ba arspa kandai pun nyo ke jorwai ba arspa kandai pun nyo ke jing trei mensim jonga to pen kentang
sei ke boman par atarai bu ke jinglong khut ke beneng hagado nuot balaswai bansa koma lele shawai batasha baro kitu record ke jirwai ke barspa kanai punyo bat shispar puai nak bakhamrem bên sim jonga do bên khen tang say ka bong man har atrai buka jing long khôi ca bu uneng akado đồn ba la xoài ban sa ma lê sha quê hoa đa sha ban sa ma lê sha quê hoa đa sha tung khi tên ra dình long riêu play sha po ca bên xem cho nghi tên rải ba yêu biru shi sha ha ca chê lòng trong mê khi sơn chiều ba y thân nan lòng khi kham khi sơn chiều ba y thân nan lòng khi kham trình em cha nai ban ya sơn lòng ca ngam ca trình hôn lê ham cor shi sha ca trình ya ki bai la cor perte spabashisha long ban shong diu nom ban mi spabashisha long ban shong diu nom ban mi abashoya ga ki yong abashlei ba ben ki akilom ru habakendo kalakan bahang nidom abanskoto yakaje long khut klempom abanskoto
sekutu ya kajing long khut lempong. Itemen besan chairman Baro ki temen besan jong kabalang kumjuru i pastor in charge Pastor Lendan yepi ki dikhot komiti balang ki long kmi long kpa ki samla ki hep ki barit kat bangila bandon hakane kapor na kaliang jonga ngai kublai yupi ka kerteng ka batiang bat ka badon bor ka jong try banong panem jing Jesus Christ ubala sius pa yangi wei pai wei da snam ka bakodor ka jongu ngawara ya ka jingai kublai na ka mabu ribhoi presbytery na ka Sao Kwan district ka banganga trei bat kumjuru na ka KGP Sinod Semngi Chapi kabalang hangne hamauro to blay undang kerku bad undang yalam nakabor sya kabor yala ka jong kabalang ka jong u hangne Temen besan chairman ngaเป็นเป้ากะจิงสงงูยากะจิงเปียงสงบหากะจงพียังริงกัดยาอีลบจงไอบาลาวันลังเชเนชาจิงเซงเตงายคุบเลยชิบุนยาอีปสตอร์อีบาลาพูนยังนักบันตากันในโปรแกรมบันงานให้เรื่องบากะจิงเป็นเบจจงกับบาลังยากันเอกาโปรแกรมหากันเอกาจิงเซงรีไวบัลซอนเดกับบมันตาติกบันตากับบังกว่ายากับบันยาสลกหากันเอกาปอร์กะลงนากาคิตาบจงอิสยากาลนองกับสาวผู้สาวนากาดขอดงานปุเลกาดขอดกับบาไลกิกตินบ่องคุมเนนาบางันเทฮาวตาอุบัสเลียงบาดกิวาโดยฮากะคันเดวบรังเคียงงันเทยาลาวเมนซิมฮาลอร์อุสมบายจงเมบาดยาลากะจิงกะคูฮาลอร์กิคุณกิกซิวจงเมเบลนกรคูลังบากะจิงปุเลบชาชกอร์จงียากะกตินกะจงอูกะเกรเตงจงกะเนกะจิงทุขนากะบังอากวะบันไอหากะเนกะปอร์กะลงโตเป็นกุบบอร์ยังงีกะดอนกะเวกะจิงจายาเววคณะสัมลาบาลองอุตาคณะสัมลาอุลายโยยากาปาโรบาดบาอุลายโยยากาปาโรละองอุบุยากตากาปาโรหังเนหากาตรเปงกะจงอูบาดอุบุยากตากาปาโรหะตรเปงอุคัมบาดอุขาวชิคัมบาดนังตาอุปลีดยากาตีกะจงอูบาดอาชวาบากาปาโรกันสปุยาวตาอุขาวอุคัมเนาะยากาตีBana bau kam no ya kakti laung kata kaparo kaher no kum syatai kaher sejengai ban nang ta ulap persiang ban pelit biang ya kakti ke jong u Henry kata kaparo kam siam lawan siu la ule kumno ru kata kaparo kala her no jiunom nakamet ke jong u para bangit biik haus nem ar hajan riu
Baro kibalang hakari kasi kabai kajongi ngilayo mat ya kari Bible. Ngilari neem ya kari Bible hakajing im kajongi. Ne kari Bible kalamino nakadonut kajongi nakamensim kajongi. Para bangit biik ngin ya perkat simet. Hai kanega kitab jongu Isaya kala nong ka pasau fusau ka dekot ka balai. Hai kanega bentang yo iya ka jingtit u klong snam jong u blay lane jong u try. Na ka benta laki jong ki briu. Na ka benta ki kun Israel na marbau blay u e yaki bat to yaki jingduna yaki jingpalat ka bau shemaki henry u kwa bakin wan pai shalau jong blay day u blay u balatau ya ki kun Israel iway paiway ngila banong day ublay ubalatau yang abad ya pi iway paiway ngimla ban lain nakata ladang iong emru kamlong ka jing sisya badai ublay ru ubala penwan dur yang abad ya pi hakadur ka boper haka jinglong ka snido ka boper haka jinglengkot haka jingjrong haka jingitenat kadega jing penwan dur ka jong ublay yang abad ya pi kikon ki jong u but habau la penwan dur ula persat ru dau mensim baim. Para bangit bihin, kajing kular umen simbakun, ya kaba lawan ban urlong hakas ngi Pentecost, bat kane kapau syai, bat ka kedeu syai, ya kajing wan arsin kajong Yesus Kristus. Para bangit bihin. Kane kapen pau, ya ka jing pen kre jong ke balang hapo ka khasi jantia Presbyterian Synod bangin pen kre kat bau Jesu padwan ngin pen kre ya ka jing im ka jongi hage de jing ya de bad ublay upen im ya ki kon Israel met bat mensim bat ai yaka kendeu ka baterkong penlong ki po leu ya ka kendeu ka baringkiang bat namar kata ngiyo i hakinegis ngi jongi ki ba menta ka ka bangiyo i haka jinglong jingim ka jongi shimet haka jinglong jingim ka bayadei bat ka jingim ka baman kasngi ladangi pulai kitab Isaya nong lai pusan dekot nriu nyo ka ongkumne onda kumta ubriu ubadeko unrensit kumuskei bat utli ubom nang kren unruai namar hakari klau ki kin kersoi bat ki wa doj hakari siap usyap ubashit pernai unlong kapung bat ka kendeu ka bater kong bat ka kendeu ka bater kong kanlong ki poliu hai ki jakasyong kimersyang hai kabakidem onlong uplang lem bat uka bat usder ngan pen mi yakiwa hai ki jaka bajrong bat ki pukri hapadeng ki tem ngan pen long kapung
ya ka riklau bat ki liu ya ka deuring kiang bat unte yau mensim bakoi ha ki kun ki siu ka jing te yau mensim bakoi kanja habau briu uan pai no ya ka jinget ka jong u hau blay ba im badu blay u ba shisha ba ubriu unwan pai hapo kakti ka badon por ka jong u blay bad ba u blay un penyan ya ka jing im ka jong u uta udei ubamat ya ka jingalam ka jong u blay ha ka jing im ka jong u kabentar ka banin kong ka bangakwa banya selok kalong ka jing trei umen sim babha baniho ya ka jing trei umen sim babha kawei kalong ka jing duai uta ujon hek ulabu halade ya ka jing duai ba kalong ka khamat ka ba khamat na ka banta ka jing im jong u uneu briu jong u blai u duai khat arsnem ba unyo ya ka bor jong ka ri bible ha ka ne ka ri india ka ba it ka jong i khat arsnem u reverend John Hick u duai banyo ya ka ri bible bad hadin kata kari Bible kalawan bad ublay ula jubab ya ka jing duai jong u hakasnem khat praspa kandai pun riu ladangi pule ya ka kitab jong unehi maya haka lenong ka bakandai ka khot arpo arpwe ka ong mela ai ru yau men sim babha jong me ban hi kai yaki bat mem siam la khang no yaki mana na ki sentur jong ki ban mela ai haki yaka jing sliang jong ki jin sao peus nem ken melap sa yaki hakari klau bat kim siam la kerdu ki jain jong ki kim siam la rim bat ki kjat jong ki kim shem laan ar hajan riu ngilayo ya ka ri bible hato kane ka ri bible ka bangilayo ya ka bau play ula pen kubor yang i kadang long nem ka batmai kadang long nem ka jan ka batmai ha ka jing im jong i ha na du usnem arajan riu hadu menta ki kon Israel habai kilami nari Egypt ban lait syari kanan kajan jongki kam shem larim ki kjat jongki kim shem lan namar balai namar bakilayat kat kum kamon ka jong uplay para bangit biin mudur mo pi lada kane ka kut ka banga nga phong nga ngai lada nga phong bha man ka sngi sisnem kalajot Henry ka jain ka bau blay ula ai haki kun Israel sau posnem kam shem lajot kayai tumai bat kata kadai ka ri bible para bangit biin Henry para bangit biit hagi nagi singingi ud bangilayo mat ya kari Bible haus nem ar hejan riu Henry menta ngilanang hiar ngilanang no arsut haga jinglong jing im bak jaman sim umen sim babha Uday umen sim ubayalam yaki kon Israel. How rishol o men sngi. Bad u rishot ding men mit. Une umen sim babha. Uday umen sim bakoy. Umen sim babha uday ka bor ka bapla.
ka jing don ringkat ublay ha ka jing trey lane ha ki breu shimet ne ha ka ken hon ne ha ka balang ya ka ba ma ula persat mensim kane ka jing pen kubor kadai ka jing persat mensim ublay ka ba ai bor ya ki breu ban im ka jing im ka ba ja mensim ban mat yau mensim ba khoj ha ka jing im ka chongki Utau Reverend D.H. Lee laong ulom ya ki breu banduai hau benai February haka kendai terik kendai span riu laong baman kasngi sonde uta Reverend D.H. Lee upenlong ya ka jingduai upenlong ya ka jingduai ban yomat ya ka ribebal man ka sonde laong ha ka we ka janmet kat ba ki dang ya doai laong bakala don ka jing sawa ka bakum ka jing pom ubertan ha kata ka jaka ka bakil penlong ya ka jing duai kal adon ka jing sawa ka bakum ba pom ubertan bat hang ta kensan kiba don haying mane kila yam kila lenyar kila pla ya ki pop ki jongki bat kalalong ka jing pen im ha kata kapor ya ki nong syong snong kibadon ha ka kibadon hapo India ha kata kapor hangta hapo Telugu kalaja kata ba kila yo mat ya ka ribaibal kadon kawe ke jingja ha kawe ke nong kendong bad ha kata ke jingja nong kendong laong ba kam sekendong kadon ke balang bad kata ke balang laong namar bakadei sekendong kimyo ya kalai barhadin baka sorkar kala penpoi light sia kata ke sinong baro kibadon hangta sinong kilai perkat habang ilayo light kumne kaban nengkong kalong bagilayo kut bantan light haying mane baro kilaya menjur ya kata bantan light haying mane banyo ya kena electric light haying mane Henry kayung mane hanong kendong laong balatap dau plang batla keru dau plang habai kelihatan light kumta laong kumno uayar ulai shot bat kata kayung mane kelaplu haba kayung mane kelaplu laong baro sisnong kilayawan pej Kiba lay jingya sengru ki one page, ubom lay jingya sengru one page. Batkat bagi dang yeng dang page hang ta. Laong ladon uwe ubriu ubay yeng hajan jong uwe urang ba jong kabalang. Bat hadin balayo iyo tau ubriu ubom juan jingya seng. Uday dukot jong kabalang ubom juan jingya seng. Uong Oh piru piwan pej mo ya ka jing plu jong ka ying mane uta ubriu bom juan jing seng uong lada ka ying mane ka plu man kasi ngan jin dalawan pej man kasi Henry balai bangamuan kiu si ying mane namar ngayo i baka ying mane kam syam la plu kaplu tang mentajisin para bangit biing haus nem arajan riu tang hakabalang sau jong yang tai kabarit ngipriang balang prapu saungut namar kaladon kajing plu jong kajing mane bau mensim bakhoy lawan hiar
uta ubreu uong lada ka ying mane kala pelu man kasngi ngan jin dalawan jinga seng man kasngi namar kata kadau para bangit beik ki kon jong kabalang don't come ya ka jing pen kubor ka jong ublay hagit khot jong kabalang ngi don't come ya ka jing pen kubor ka jong ublay bangin long kabalang kaba ka ding jong men sembakot kan pau siki waipan badhang ta kin bon kin hong wan siaga jing yaseng para bangit bihin kabor umen simbakot kum unong penlong yak apertei ulong ubangim la banyo i bat ubam bom don kamen Henry ngiyo snow ya kajing trei kajongu ha kajing im kajongi ngan ya tu ya pi para bangit bi le seng ala ya tu ya kane menchwa house name Ciajar kendai spa kendai pupra ngadon ka jing sitom panghan bat kane ka jing sitom panghat jonga hadin balalek x-ray kidon lai teli ki tliu hau neu klong snam jonga bat kidon lai teli ki tliu habang atia ru ngapang ke sedem habang ayai ru ngapang ke sedem bat doktor ruong yang uklong senam jong pi ulik kalik kasnam bat namar takadau kapang ka chadem jong pi bat uong ba tre kambhasu uklong senam jong pi hadin balatip ya kata utau doktor basumar yang uong ban injek ya pi kat pras nem kata rom ti kena pi koin ne pim koin ten rei hadin belanjek kumta ngamut banong hadin bangi la ngilai syong ngila perkat ban ai ne ban nom ai ya kata kenjek henrei nga dala dengam siam lamon ban ngaong ladau blei ladanga injek ya kini ki injek ru ladau blei ummon ban penkia nganom kia baladangan nom injek ru habau blei un penkia ngadwai nadu usnem kendai pupra hausnem ar hajan riu ngayok boyong kli ngalai chim dawai bat u doktor wong yang menchua pi don panghan ngaong hoi wong menta pim don syu wong pile no ngaong ngadwai hau jisu bun penkia yang utau doktor namar bau dei doktor kasi dei udkar uang yang ka jing duai ka dei kabor jong ka jing penkia teka ka bang amut ban ong kalong ba umen sim ba kun udei unong penkia ha ka jing im ka jonga kabalamat house name Arhajan riu namar kata para bangit biik kay ka bang akwa ban ong api kalong lada don na pedeng jong pi ki kun jong kabalang kibamat ki jing sitom lese ki jing sitom kiba meding ha ka jingim ka jong pi don u jisu ha ka ying jong pi Dono man simbakut haka ying jongpi uba ban pen kya ya ka jing pang ka jongpi bapila ban mat ya ka jing pen kya ka jong blay ngai ngu yaw blay yaw snem ar hajan riu bang mat ya ka jing pen kya ka jong blay uman simbakut ulong ka kali jong ka jing pen pau ublay ban le yaki kam ki jong ula pa yaw men simbakun house name ar hajan riu
ban le ya ki kam ki bapla hagi yin ki sam ki jongi hagi shnong ki thau ki jongi ki bang ya kan du unong ya lam jong ki kon Israel na do u Moses ha do u Joshua ki nong Bishar u David bat u Solomon ki ne ki de ki shakri jong play uba u play u pen pau haki yak a jing start ka jong u men semba khoj u dei ka dang jong ka jing don ring kat u play bat ka tha ka ken hun ka ba don ka jing ya te jutang bat ka ta ka de ka balang ka baula seng ha ka ne ka jaka ladau men semba khoj don ngangai ma phi ka balang mauro pinomla ban yeng kumne ka de ka jing don ring kat men semba khoj bat ka de ka jing seus pa ka jong try bat unong penim u Jesu Christ uba pen im miala ka jong ka balang ka badon men semba khoj ka pen kre bagi jing mut jing perkat kan long ka ba khoj perkat tang ya ka ba bha bau Jesu unyo jaka ha ka donut jongi un chong khet hangi hai ka bas dang jong usnem khat khandai spa san ki balang ki bange hau Jesu Christ ki pen long ya ka jing duai man ka janmit hadu ba ublei un pa ya ka revival ba komta ka balang kan yo im ka balang ka badon ka revival kaya syakri tang ya u bat kaya trei ya ka kam jong ka jing pen im tat onda unwan uman simba kon ula balapa dau blay badau Jesu Christ ubala mi pat na ka jing tep ulawan ban persat men sim yala ki jong ki briu ki jong u ha kane ka pertai ka don ka wei ka jingja ha ka thama ba pertai ka ba ar kata ka kori ten bom kaya tu yau breu ubadon ka jingyada jong ubah kli tam laong ladon uwe usipai England uba ar pausnem baru ne usipai England laong ulasya ring koidi hai ki sipai Jerman Baradin bala ringkoy di hakata kapor laong ba kisipay Jerman ya kita ki koy di kisyat penyap uwei hadin uwei man kasngi ki penyap uwei hadin uwei balaong une usipay England ubap arpos nem ula pule ya kasam kabakndai puwei kalnong kasam kabakhandai puwei kadikot kabanengkong kabaong kumne uta ubasyong hakajaka bari jong ubah kli tam unyo yai ne hapo kajingka jong ubadon bor baro hadin bolo pule kata kasam kabakhandai puwei udwai kumne uang ko kpa ubah beneng ngayo i bakini ki breu baro saudong jonga kiap uwei hadin uwei hato ngaru nganyap hangne uang ngadang kena bat ngatrang sisya bantre nakabenta kahima jongme hangne ha pertei bat udwai tang kumta uong amen bad habaula ong amen uyo yakajubab kumne kata kajubab kaong kumne
le kumba me pule bat le chaying shanya hau try ulayeng joy bat ulayat leng ba ya kata ka barenda kabadon kigat hangta hapo ka ying bendi ban marsin chua ban poi syakawai ka benta udon weugat ukli ong ko nong sa bendi syano menlet utau nong sa bendi ong ngadon ha ka jingyada jong ubah kli tam bat ha kata kapor ya u Adolf Hitler laong bau dei ubah kli tam Ba datang marsnyo sngo bau ne usipai England uong ngadon hapo kajinyada jong ubah kli tam ula penlait banyai bat kat bau dang yai laong ladai ban poi syakawai ka get ban mi no syabar jong kata ka jil jong kata ka ying bendi bat kat bau dang yai laong wilai kendu sibun kikat kibaker saudong yo Badhang tai kila keli ugan ula keli biang ong konong sa bendi syai menlek utau nong sa bendi ong ngadon hapo ka jingyada jong ubah kli tam marsin ong gumta uta kigat baro kila selu yauta usipa England bat ulai lai im na kata ka jing sya penyam Bad onda ula poi ha England, hapo England, ula yatu ula plawong, na kip na baro kibalaya chaset bendi wong, day tang mga ubalalay im, namar bakat don ka jing deker, bakat don ka jing yada, jong ubakli tam Para bangit bihi, ngidon kam, ya ka jeng pen kubor ka jong uplay ha ka nagisngi ki bangingim kanang bangila ban yat syakman ha ka jeng im ka jongi kum ki khun ki jong uplay ni don kam ya ka jeng pen kubor ka jong uplay para bangit bi ladang ni don kam ka jeng kubor ka jong uplay Kabanong kong kalong bangin hap ban pen I yarade hakmat jong ublay ladangi pulay kasam kabachis pa life kundai udebit uong doyit yang atrai kamdon kano kabaka hakmat jong me langayat Siapa langa leit sika nyamra hang tamedon langa leit siki duriau hang tamedon kamdon kaba mem tip don tharai hapo ka donut jonga jong pi bangila ban buri nakmat jong blay kamdon kano ru kabangila ban buri hakmat jong blay Let's say kalau bandon ru aka jing im ka jonga kabanga yala de ngatip lut hanrei ka don ka bari kabanga ngam tip kabapi pim tip kabanga ngam tip hanrei tangu blay u batip banyo ya ka jing pin kubor ka jong play don kam ban pen ilut ya ka bari baro hakmat jong play Bakumta ublay unyo bantau tamayangi habang iwanak madjongu. Ya sausi ba hakini kisengi ki jongi ki pamenta. Tip chene chapi ki don na em. Hang tai hakabalang kabanga don kadon kawai ka ying kabom ju le jinga seng kabom juan jinga seng shu. Ban habagam juan jinga seng shu mangabat kita men besan gilai rung. Badondang gilai rung hak tagaying kiong. Mangi ki balapen baptis dakasnam Jisu.
ngimla siu banwan siapi ki bompat pen baptis kata kalong bamaki kilas ngau bakila hok bakila poi siap neng henry manga ban mapi ngidang long tang kinong pop lada kalong hadu kataru ngayoi ba kata kabriu kampat peni lut yalade hau Jisu kadang don kabari kadang don kajing sarong kaba hai kene ki sngi ki jongi ki bamanta baki wei ki long ki bapop henry ngalong kabahok para bangit biit ki kon jong blai kaktin jong blai kala krenchai om don wei ru ubahok kila du le no lut ya kaburam ka jong blai para bangit biit de manga bat mapi simet banwan hakmat jong blai ban pla ya ki jing don kam ki jongi ban yasuk bat ublai lada kaladon ka jing thut bat ublai ban yasuk bat ublai ba komta ngi dang la ya ka ban im ha ka jing im ka jongi ban syakri ublai ha ki por baro ka wei pat ka benta kalong ki bala pendap da ka bor sim ladangi pule ya ka kitab kisim ka baar ka lenong ka baar ka dekhot ka bakat khandai hang neng yo i ki kamba ki ja dei haba la pendap da ka bor sim u Elijah ula leit na jan jong u Elisha bat ula penhap ya kabarendi ha u Elisha bat u Elisha ula yo ya kata kabarendi nau Elijah bat kat ba udang ya hakalenti u Elijah bat u Elisha u Elijah ula ong ka me kwa topan u Elisha onga kwa ba ar benta nakabor jong me kan hap hanga u Elijah ong lada melayo i bala rong no yang asya beneng dekan long kumta kat bagi dang ya nang ta na Gilgal laong kensan ka kaliding kalawan na beneng bat kala rong no yau Elijah bat ha kata kapor u Elisha ula sa satang marway ula day ya ka ban ringkang ya ka wa Jordan ula shim ya ka barendi ka baulayo nau Elijah ula syo ya ka wa Jordan bat ka wa Jordan kalakat arleang bat ula yan ha ka jing ringkyang jong ka wa Jordan kiba la pendam daga bor sim bakun kila banle ya ki kamba ha ka jing im ka jongki nang ta ka wei pat ka jingja ka balaja ladangi pule ya ka ju hi ka kitab kisim ka baar kal nong bakat kendai ha ka bakinong Jericho kilawan hau Elisha habagi lawan hau Elisha ki ong ko Elisha kane ka snong jongi kalong ka baitenan Henry ha kane ka snong kane ka umru kamlong shubandi ka khandeu ru kalayap kamlong shuban rem u Elisha ula ong kumno ki wanra yau kiu batamai bat ya bat tap da kamlu hau tau kiu u Elisha ula Elisha ula yo ya tau kiu batamai bat
ulah sim ya kamlu kabadon hang ta hau kiu wong ya ngin ya lek sya kiwa jong ga Jericho ondala lek u Elisha ula bet da kamlu ya kiwa kibadon ha Jericho bat kita kiwa kilab habyang bat ka khendeu kalab habyang kaktin jong blai ka ongkum ne te kirang ba kasnong kila ong hau Elisha hakmi ngikar pat yame kajaka kane kasnong kalong ka ba itanat kumba ki yo i ki kenrat jonga henrei ka ka basniu bat ka khendeu ka balengki te ula ong to walam hanga uwe ukiu tamai bat bu mlu hau bat kila walam ya hau bat kila let syaba kami ki bat labet ya kata kamlu anta bala ong ru kumne uong utrai ngalapen bhaya kine ki kanom long lane ya kine ki kanom long syu ka jingyap lane kabalengki para bangit bein ladang ila dei ban yo ya ka jing put ko bor ka batmai ha ka jing im jongi kaum ka bangi di man ka sngiru kala dei ban long ka ka bakhoj ka khandeu ka bangi rep ru kala dei ban long ka khandeu ka bakhoj mga batrei satay sejaka rep satay siya umrleng ki breu hang tu ki im da ka barep hauneu snem ubamanta ki thung so men ken uto so men ken jhur mar sen sedang ban sentiu tu so men ken la plain klem yok hechu ki thung yau ka jor shu hapo khendeu klem yok hej hala ka jong ka jingyo i ka jonga i kumba ka khendeu ka lalengki badon kam ya ka jing pen tok pen kun bor ka jong blai wat ya ka jaka ka bangi syong tang ya ki briu simet ladau blai upani im makana tang yang abat ya pi kan mentoy ayu lada ka khendeu ka bangi rep kam long syu kamai sembai syu kam gersan syu ya ka jingim jongi hatongin im makabakum kata para bangit biit namar kata kari ka jongi kisnong ka jongi king ka jongi kidon kam ya ka jing pen kubor ka batmai ka jong blai ngam ki para bangit biit hato ki yung ki sem jong ya ki ngi sngi yo nem banya pelong ji ya sang duai men mit bat men step lada ki yung ki sem jong i ngim yo bat pelong ji ya sang duai men mit bat men step hato ngin khmi hang no ya ka jing pen ku bor ka jong blai namar para bangit biit ka jingput kubor ka jong ublay kadai ban sedang na ki ying ki sem ki jong i shimet uta UHG Spafford ulong businessman bakrau ba ula dulut ya ka jing don jing em ha ka jing plu jong ka ding ka bakrau hang ta ha Chicago house name khat praspa nyo phulai kaplu ka ying ha Chicago tang khen dia tayo hadin kata kalok jong u bat ki khun jong u kilai chepo France ha ka jing shisha UHG Spafford uladai ban leit lang han reu ong i ngan sa ngan pendep kam shwa manga hang ne ya dang ya no mo phi chepo France ngin saya kendu chatai bat kila leit daga jahat
Kat badang yai tak jahat aduriau. Kawai ke jahat kalawan Persya ya ke jahat bagi kun jong u HG Spafford. Bat kalok jong u kisyong kala aksiden. Sangut ki kun jong u HG Spafford kilayap aduriau. Baduyo ya ka kubor bagi kun jong u kilayap. Kalad im satang kalok ke jong u. Nalor kata ke jingja jong kata ke jing pelu yeng. Nalor kata ke jingja sa kata ke jing yap jong ki kun saungut. Bad hadin ba kata ke jat kala aksiden kumta. Laung tang si kanta kala ngambat arspa arpun reungut ki briu ki layap. UHG Spafford marsentip ya kata wood ula leit ya kendu ya kalok ke jong u. Mas lei ya kendu bakal lait im kumta. Wong yang ngai pej ha ki kun jongi ki ja ya kata aksiden. Ula syong dari jahat lay alam ban lei pej. Ula syu lei pej tang ka jaka ba aksiden la lei esyu. Hapadeng ka bakum kata kat bau dang syong hang ta jahat. Lawang ka jing suk ka jong blay kalawan hiar ha ka jing im ka jong u ha ka takapor. Kalawan hiar ha ka jing im ka jong u ka bor ba pelau blay kalawan hiar ha ka jing im jong u ha padeng ka jing sngosi ka bakrau ladap da ka jing suk. Bat kata ka jing suk kala tu ha ka donut ka jong u kum kawa kala pentengan ya u dau mensim bekoi. Ulah khamit lagi khamat syau Jisu ban yo bor rengkat bat ki umat ki batut na ki khamat jong u ya kata ka jingja. Kat bau dang syong hajan ulah sim ya ka kot sada bat ulah tho ya katu ka jing ruai jing suk kum kawa ngalamat hamen sim hajing ngayeng klem kuslai hajing ngayeng ngam kuslai jing hon ka man sim da jing kemen ngayarwai ngalahon ka man sim badu try para bangit bait hai kini ki sngi ki jongi ki bamanta ngidon kam ya ka jing pen ku bor ka jong ublay bangila ban im ha ka ne ko pertai para bangit bait Don em kane kabor umen sim bakut hangi nilawan ne em ya ka jing pen ku bor ka jong ublay kit khot jong kit khot jong ka balang nilawan ne em ya ka jing pen ku bor jong ublay hai ki ne kisngi Ngila pen sudanem ya ka jing im jongi banyak pen kan banyak kan do badu blay ha ka jing im ka jongi way pai way ka im lang ka salang jongi ya kini kisngi ka don kam ya ka jing pen temai bor ka jong blay wat syatai sya ka jaka ka banganga syong jaka ka banganga tre ngayo i ya ki jing sniu ha kini kisngi Namar kata ban lain naga jing sniu don't come ban mat ya ka jing pen ku bor ka jong ublay haus nem kat kandai spa andriu habaka revival kalawan hapo rewels laong kadukan kiat kam don syuk Kibriu basyong jil kim don syu kaying kesyeri kam don syu ya kaban perkat ya ki kam ke jongka baro kaladap da ka jingsuk kalawan da ka jingba henry para bangai bit to pej mapi hagi nagisngi
Pio ya ki jingja ki baca ki bakala agani isngi namar balai namar bakane ka imlang salang gajongi kadon kam ya ka jingpen kubor tmai ka jong blai ha kaba ons dang para bangit beit nakapalang ka jong blai nang ne kaban sedang nang iway pai way ki kun jong blai Udon uwe pastor Reverend William Grimshaw uneu pastor utrei hangta ha Howard Yorkshire bad hangta ha Yorkshire laong chisen chisnem kadon kata ka jing ya mare ka jing pen mare kulai kalong kum ka kenja khalai ka jing pen mare kulai Bad habawan kata ka jingpen mare kulai wan lang ki jing sneu baro. Ladangam jeru ngangej pin sngutu obanga ongumta. Ki wan lang ki jing sneu baro hakata ka jingpen mare kulai. Reverend William Grimshaw ulatho syaka sokar England. Ban pen sange no ya kata tamasa pen mare kulai namar Bakai pun ke jing sniu ke bakta ya ke briu ke basyong ha Yorkshire Henry laong ka sorkar England kam siam la sngam Reverend William Grimshaw tang marway ulakut jingmut bat kata kalong om don lat shu yang namar ka sorkar rukam sngap wong Henry tang kawe kalong ngan duai ngan pentip chau blay ya kan ka jing sniu ula duai bad haba Reverend William Grimshaw ula duai laong uslap ubajur ubalate kumbate dakaktang hangta ha Yorkshire lai sngi laimit ulate bad kata kajing mare kulai kala syupulom no om la syu ban penlong yaka bala ong nadu kata kapor kata kajing mare kulai kala kutno hadu menta kam siam la long syu para bangit being hato kam day yang abat yopi bangin sim yakane ka step ka banengkong Banduai nak bentar ya lade, nak bentar ke ying kesem, nak bentar ke balang, nak bentar ke imlang salang ke jongi. Bau blai sajisin pan, un pen temai, ya kene ke ri ke jongi. Baka ri ke jong blai, kanong ke ri, kabadap dak ke jingsuk. Hai kene ke ri bai bal sonde, ublai ukot yang hi, bangin ai ti temai hau Jesu Kris. Baun yo ban pen ku bor dau men sim bakut. Hai ka jing im ka jongi. Para bangit buing. Ngidang don kam ya kane ka ri Bible. Bau blai sa jisin pan. Un pen syat bor ya lagi jong ki kun ke jong u. Hapo jong ke balang. Namar kata kakot. Yang bat yang iway pa iway kani kapor. Ublay ulawan ra ayapi. Yaki kejat ki batlot ki jong pi banwan siya kani ka jingeseng. Badu kwaru yapi way pa iway. Ya kabapin sim benta. Na kabenta. Bam nyok mat say chisin. Ya kari baybal. Ha ka jing im ka jongi. Da kaba mengingi IT tmai hau blay. Ublay un kerku, ublay nam takaburom jogu. Amen. Tongin ya duai. Ko kpa jongi ubah beneng. Ngi aingu ya me atrai ha kane kapor. Namar ka jing it bat ka jing isnei ka jong me. Hoi sikri jong me ula ai ha ka jing tlot ya kane kubor. Ai bagan long ka bo na ka benta ka jing im jongi. Bekum ki khon ki jong me. Ngin yo mat sisya ya ka ri bai pal.
Habangimi nang neko try ba inyo snow ya ka bor ka jong me snow bat pediang atrai ka jing duai bat ka jing karpat jungi ha ka katang Jisu ngi duai amen ngidon kam ya ka jing pen kubor ka jong blay ya ka jing im ka jongi kini kisngi kalong ka kubor ka bai pastori la ai pedang jongi ha ka ka por kubor ka bakodor namata jongi we pi we kum ki khon ki jong blay te ha ka por kublengi pau jing sungu jing suburami pastor namata ka kubor blay pun nang ka pi pastor blay na lorang kan blay na yalami pi ha ka jing sekri ki jong pi o blay na ko ka por sei pan Pat itu pindah pai nang ni nak basuk blame lorang kat bat pi pin poi sok sela jong ke yeng kesam blame ker khu yingi lembaga ni jing sekri blame lorang kat bangi bagi benta baro bangi om pendam blame lorang kat ro bagi no sim benta baro nado nong plus dang baduai inong tem no lam jirwai nata nong penkentang ye jing aingu temen besan bat kerpang ki kon samla jong kebalang ki bala airu yangi ya ki jerwai ke kerpang ublein lorang kan bar ngi baro balang ba kene ki jing sekri ben yo kene ki jan me ublein kerku yangi ngin mi na ne rangkat be ki jing kerku ki jong ublei in penwai no ya kene ki jing sekri ki jong yo ublei nyerwai ke khoros ke balai pun yo ke khoros ke balai pun yo ke be deru ba kene kubor ke bai pastor la keren pedeng jong ye kene ke por amen simba ko jing kular tu pen baptis yang ada gading penkup no da kabor tu penkup yang ada kabor pen baptis da kading nginyarwai kini ke jorwai arsen aden kata aden belawai aden belar dep kini ke jorwai sai sin pat ngan kerpari pastor jungir ben LP noksa pan pelaj ngi de jingker ku penwai Amen simba ko jingkular Amen simba ko jingkular Amen simba ko jingkular Topen baptis yang baptis ya ngada kading baptis ya ngada kading baptis ya ngada kading penko noda kabor Tupen kum yang ada kabor Tupen kum yang ada kabor Tupen kum yang ada kabor baptis da kading amen simba ko jingkular amen simba ko jingkular amen simba ko jingkular Topen baptis yang pen baptis yang ada kading pen baptis yang ada kading pen baptis yang ngada kading penkum noda kabor do penkum yang ada
kabor tu penkum yang ada kabor tu penkum yang ada kabor penbam tisda kading Trong như vậy Trai bà cái chinh ai ấy cái trong trai trong yêu Jesus Christ cái chinh ý cái trong bleu bau kpa lembat cái chinh so yes lo bat thiang ba pentengan men sim ba khoi ai ba kine ki lai cái chinh kar khu cái nya shong yai sa kerhai bala cái jong ka balang hang ne na do men ta shido bom chukun amen